Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Ki kertong ke Kongres na Santili ki MDC Constituency Shakha Sales Autonomous District Council KHDC ki Bodan Haribhoi District hakalai potri kulalungkot arjar pusan kilawan bantep kerteng yelari banya ireng haka election MDC Shakha Council ha office deputy commissioner Handongpo. Kini kisan ngut ki kertong ke Kongres ki kentup uba Victor Rani MDC Bamanta ke Jirang uba penkre ban Syajid Biang nang tau ba Rocky Agustin Marwen uban yakun na umsning uba Lawrence Nongrum na nongpo uba MDCM na umroy bat uba Dominic Mensong na mahoti. Habakren sigila pthawi kubor hadien baladep kejiga tep kerteng nak liang kita kisan ngut ki kertong kila penpau ya ke Jinkerman ke Boskam bakini ora ya ke Jingjob hakani ke election MDC Syaki HDC nabaro Santili Constituency Haribhoi. Ni ladu no shibun kinong yalam nakaseng Kongres ke jongi Henry ngi kermen pamangi sangut kum ki candidate ngin bu hakmat thong kalong ban kham panjanai yar komprekam jonga parti Kongres bat ni terwaru yo pai ba bangi don sisa kamensim bat kajing anut ban syakri ngi kermen ba ladau pai ba ibit yangi ngin ai jing syakri ba janai kum kinong yalam ani kinong mikmat hakni ka haki constituency Pen, bat ni angnut ban ai ke jing syakri kabajanai nakalian jong parti Kongres. Sangut ni don lala ka jong ke jing angnut dan rekum ke parti Kongres. Kabaneng kong kalong bangin penya teli ya kajak pendri ke jong ketadi kowe. Pi ke parti Kongres kala ai ke jing syakri kabajanai. Nginam la badlan. Barok kitip ka jing yo jongi. Ya ka jing itu bakerpang. Kum kita kijat benriu di Bakerpang, leng baka keren ke benriu kadai nak parti Kongres ke sini. Nyimla banlen. Henry nyinget ba kapong ba hakmat kalong. Ada upat ba ibet yang ni. Ngin ai ke jing syakri ke bajanai bat kamtam ha ka baidai bat ke district council. Don ki an, don ki kendon ki baper ha ka kredit ke benriu nang la bat kampen janai. Ban nak kampen klaim ya ke executive power jong ke district council. Bat ngin nak kampen klaim ro hanga baidai bat kesishat kadar jong ki snong ki thau kiri girat ki jong katak ki thong bahakmat i ha umsning constituency la nriu tli ki snap ngamdon kam ban jubab ke ka kam ka bai la tre henry upat ba ulaman nriu tli ki snam ki la ya pat ba ki la suthu bat ki la mat ka jing syakri jong i MDC bamenta i upat ba hi un bisha bahato ke jing syakri ke jong i kala penhun de am yupat ba dari kum balong menta kasur ke bebun balang kalong ba ipat ba house ni constituency ki angnut menta ya ki kun ya ki samla ki badai na kani katong bakathan dengan kermen ba upat ba hakani sisin kum bangaladon nadu bangarem house nem arjar khat kendai haka election MDC ha bangarem tak tu tak ni votes dan riu teli ki snem ngaladon hasenda senda upat ba bat ngaladon haka parti Kongres nganget ko upat ba UUI ke jing tre UUI ke jing don ke jongi ha ibor ibaret ni kener kikti bandon hasnda upat ba tengah martatin ha ni ke kenti ke bamenta ba upat ba ulah suthu ulah bisha balakum no kum nom ta sisin ni don kam hi yau kena ubana kan ni ke dong bakat hanti tengah kermen kum wi na kun samla ubala don ha ka politics la khat wi tilikisnem bat ubalaya kunteng ya election MDC na angnut bamenta sisin ipat ba kin ailat nga krang ban syakri bat ngan yai don barbor hasda berpai ma masmi i Dr. Siling do Dr. Bom bangi juong masmi ma i ban lech no syaka seng NPP kadon ke jing diaw hakinong tre jong ko parti kadon ke jing diaw hakinong kershan ke bi idon ginong kershan ki boong mangila sya ino kun swet don ginong kershan ki boong ngila sya la lendet don ginong kershan ki boong ngila sya shet kelah tekum ke parti habangi haba masen mat ba masen du iyo tau nong mi khmat ubang ilasyanya ubala juya lam yangi ha parti Kongres masen du iyo tau MLA na kaseng Kongres hadin bai lek penyesno sa parti MPP kadon ka jing dia kadon ka jing kta Henry habangi yad ha kalindi yad habangi suthu bangi pensyai ki pat ba nong kersan new i bagi pat ba kumbalong ha umsning constituency ka Kongres ka jongi kadang scam baro kinong yalam jong ke Kongres nadu ki primary unit dadai na haki mahila Kongres haki youth Kongres dadai haki parents body baro ngilong scam bat ni teli melon bat ngakermen
walada ka jinglek no ka jong i syak NPP kan nem penduk jingkermen bat kan nem penduk mensim khamtam yang i kinong yelam ki bah khmat bat khamtam yang au kandidat ban yakun ya kan election MDC ba mata Atam kunti ngala job ane ka konsumsi berane ka ti ta de ki klam aishu ka tiket an ka dal tengah nong tip regi maki hi kitip te nga kum ki pai pa ki shania yang nga ki ong ba ki hab ya hi bo te nga man se ban wat tiket na ka Congress bat ta ka ni kunti nga yang kum candidate na ka Congress party oh na ka jing kuntu jong ki ka nga yen andre nga liu jong mo chobat ki yong hai pide ban yang biang bangi don tuli wat pi te dam da ka don jing shania na ki ngam no do ban yan de na ka jing support to ki na yan ta si wat idon ke jingkerman paskam habangi ya cara election nomor ba kajing upaiba uladap mat ya sans unrus na manta wat haju upor herni election MLA ru ni iba paiba adu mata kimpat ya kendu ya kita kinong ikman te nginya chrum seneng ni iba ketika kasin ka ba kani kasin ka balay nga te ngi iba ka bas kalenti kalong pasuk ha bangin poy sa kathong jong jingjok nomor ba kamte na ka syong no na ka jingtoy stom tenrai kadai ka ba ipai ba kilang lut ban penkela ne panwan ra no dakiwe kinong ilam kipan banile persyapat bat kini kodon mata kani ke UCPF kadai ka ba nila regroup dan ngi organize biang anak tu TMC ka ba iba George Ilong pun president hadin ke jing resign ke jongi tengi kum ki vice president ngila etrishtom ban penlum penlang biang ya kinong tre baro syong na baro kinong tre jom ka TMC kidon lang ha ka kenhun jom tu UCPF but hadin bengil ada form UCPF but nakaliang UCPF kala ay nga la syania nga bangan long to krutong kandidat te nila ya menjurlut barok ha ihat report tanay ka syumi tang katu baong ba kajing pet na ka UCPF sa Congress mangamar we tanay katu ngila dap clarify haka arbitrary katwa meeting gabing merge with the Congress babaro kinong tre jong ka UCPF kamabot kitu TMC pa khot batre talo president secretary kinong kitkam pahakamat kidon lot bangi dengan iba unit ru isukan buat baik nakatu ka TMC sa UCPF to for but na UCPF pat mata siya ka Congress te kijo gibriyo kamdon ni ay royam ban manong bakadon ni jing PR ni jing donal ni jing tolak kaju kalong kumjo mentanling iba ngidon ka Congress pi ni ka TMC ka group TMC but kinong kesan Congress ngindal ya trilang nginong pingin sa lain bahan nomor ba pi ka yo ka na menjur ba ka parti ko da kadon kam supaya ba ubre udon kam supaya ba dan nakaliang jongaru nadu banga yele election nadu ada kat saw ada kat kendai bat menta ngampat ju het lane ban ong bangnya ngam judon hapo sno ngadon be asna pai ba ban lang ngiyam lang ngikemen lang kunta hibor beret dia tre te kajing wan kajung i ban yakun te haba kinong kit kam balok kidon lut bat ngi te ngam tip hanu kador dari hadu mata te ngam iba indon ki meeting in kandon ka jingalang ka jongi te ngami iba hadu kanu incline nomor bangim ngimi sabar ba kandon kum kata ka group ka ba nakaliang jong ba George in lead ke ngami iba kandon ka kanu ka jing kata ini si bangalayo ya tiket na ka party congress ngalong magadon ka jing kermen 6% na ka mauti lai constituency ka jongi but ka sur jong pai ba ro bakalong kumta hadu kini kisi sakawiru ngitip ba ka mauhati constituency kadai ka ba ya ka party congress ladang isang sharum seneng lani ngilek sa gino benta ba niyo seo ba ka surjong pai ba na ka lai mauhati constituency ka jungi kiit ba ya ka congress party di halor kata ka nongrim ba nga ong nadu kasi bangayo tiket na ka party congress nga ong 6% ngadon ka jingkermen tang ba ka di bendon ka jingtay sitom klem ka jingtay sitom nginom la ban poi so thong jong ga nyik dagi ni kisi ngaseo ba bat kiyo ibar khoi ya kata jing tai sitom ga junga bat ngaseo ba hadu gini si ngayo ga jing ik na kipai ba
nong chong chinong jong kamau ti constituency gi jongi dia lor kata norim bangadon kajing kermen ke baskem ma ban job hagane kenti ke pemerintah ki paitba ki ie ke parti kongres kata on a track record ki yoi ba ki paitba kedang ai ki jing sania ya ke parti kongres dan ikren hakene kisto ki history ki baper ke ba ki election ki baper ki balade brung yoi ba ka kongresi ka don ka base ka ba kwan ba po tip baro ngitim arajar kat khandai usiting MDC ula job na kane ke parti ke ie ki jungi ke parti kongres hadin ba ila job jing sisa san snam la deiban ai ya jing sakri ya ki paitba na kane ke parti ke bala penjob i Henry ilami no syagawai pat ke parti kamli lai Henry hadin ba ilami MDC ru lami ki nong ilam ki baper hadu menta baro ki primary unit berkinong kit kam juga kongres kedang long intak kedang klan bat ngidon ke jingkermen ke baskem kabahakan ke kenti ke bamenta ke parti kongres sasisin kan yang rasong nopo bat kin ailat lem yinga bangan job na kan ke constituency Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya